Peit ne la rah sha ka pung ba. Ski ba. Ai, theh ka pung ba ar. Peit tu dok ba heh. Peit tu dok ba heh ruh. To paralok, ha shuwa ban peit ïa kine ki jingtheh dohkha. To sap shuwa katto katne ngan pule ïa kane ka notice khwai kaba kan sa long ha kane ka 28 tarik une u bnai ba khyndai. Long kumne. Ka jingïakop khwai dohkha ban sa pynïaid da i Bah K L Lyngkhoi, R Syiemlieh, ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka pung jong i Bah K L Lyngkhoi ha Manai Rangshken ha ka 28 tarik u bnai ba khyndai 2024. Ka por ai khwai ka long kumne, naduh 9 baje AM haduh 3 baje PM. Ka dor tiket ka dei tang 2000 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Ba wan ka kyrdan kaba nyngkong un ïoh haduh 10 lak. Bad u wan kyrdan kaba ar un ïoh 5 lak. Ba wan kyrdan kaba lai un ïoh hi 2 lak. Bad kin don condition haduh lai tylli. Kaba wan kyrdan kaba A, kaba B, kaba C. Ba wan kyrdan kaba A, naduh kaba nyngkong, naduh kaba saw haduh kaba 20, un dang ïoh shi shi lak marwei. Bad kyrdan kaba B, ki don 10 tylli, un dang ïoh 20,000 marwei. Bad kyrdan kaba C, ki don hi 10 tylli kine ruh, bad un dang ïoh 10,000 marwei. Bad to sngap paralok ngan pule kham bniah shuh kane ka jingbuh jaka kane ka jingkhwai competition. Yn shah ban buh jaka da u siej ne da u rwiang ha ka por 12 baje mynsngi ha ka 27 tarik u bnai ba khyndai 2024, ha shuwa tu ka sngi ban ai khwai competition. Bad yn weng noh ha ka por 1 baje PM eiei. Yn phi sngewthuh hi paralok, kan shah tang shi kynta ban buh ïa tu u siej ne tu u rwiang hangto, bad phi sngewthuh hi barabor ki jingkhwai competition ki long kumta hi. Bad to sngap shuh ba ngan pule shuh ïa kine ki kyndon bad ki rule ha kane ka jingkhwai competition. Phin ym bakla ha katu ka sngi paralok. Yn theh dohkha thymmai shi ton ha ka 19 tarik u bnai ba khyndai 2024 ha ka por mynstep. Yn don ki nongdie wieh ne die khñiang. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Ym shah ban bsa kat, ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Yn ai khwai baroh san tylli ki ha katu ka sngi, baroh san tylli ki pung. Bad paralok, nga kwah ban ong ïa phi ha katu ka sngi ka long kaba itynnad bha bad kawei bad ka competition kaba kham hit bha, bad ym dei ba tang ba khwai competition, hynrei ka don pat sa kawei bad ka competition, kata ka dei ka lucky draw. Ka long kawei kaba itynnad bha ka jingkhun kane, ki long bad baroh, ym dei tang ki rawan, hynrei bad baroh kiba don hangto ki bynta ka long ki lah ban shim bynta ha kane ka bynta competition kaba la i ba hit bha, namar ba u ai ruh hangne i da ka, phi i ba ka da ka kali, da ka Bolero pick up, 4x4 kaba khlaiñ bha. Peit ka jingkit lei. Ka dor tiket jong kane ka lucky draw ka long kumne. 300 tyngka lada phi shim kawei ka tiket, 500 tyngka ar tylli. Te kaba wan kyrdan kaba nyngkong yn ïoh kane ka Bolero pickup 4x4 lane da ka pisa 8,50,000. Lada phim treh ïa kane ka kali. Ba wan kyrdan kaba ar un dang ïoh hi 2 lak, kaba lai 50,000, kaba saw un dang ïoh haduh 20,000. Bad ka por ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw ka dei beit 2:30 PM thik kan pynlehkai ïa kane ka lucky draw. Te paralok sa ïa wan ban shim bynta, lada phim lah ban wan ban kynnoh ïa kane ka ban khwai competition. Hynrei wan ban shim bynta ha kane ka competition shaphang kane ka lucky draw ban ïakynduh ïa kane ka 8,50,000 ne da kane ka Bolero pickup kat phi ïa mon kat phi ïa kwah kane. Hynrei te kumno bynta te kaba la ibang palat ban shim da kali namar ba kali phin lah ban ïoh ban kamai ei phi nang. Hynrei phim nang bad phin la shim 8,50,000 ruh phi la ïoh ban seng business ino ino ki kam jong phi. Paralok sa ïa wan ban ïalehkai ha kato ka sngi ha ka 28 tarik ha jong une u bnai ba 9, 2024. Te paralok nga pule kine ki notice nga la dep baroh khoit bad ngin sa kren katto katne ki don katto katne ki jingkren khyndiat. Paralok nga kren khyndiat shaphang kane ka jingkhwai competition kaban sa long ha ka 28 tarik. Ka jingshisha kane ka jingkhwai competition ka dei ka la jia ha kane ka 24 tarik, baroh khoit paralok phi la tip hi. Kane ka daw ba ki pynsangeh noh ha kato ka jing 28 tarik, ka jingjia 24 tarik, kane ka bnai ba la dep noh. Ki don ki daw ki bym lah kiar namar ba ki nang pynïaid hi ki hap donkam namar ba kane competition hi kin shu leh hi shimet. Lada khlem don ïadei bad ka bor jong ka aiñ ruh ka long kaba eh hi. Namar ba hato ka sngi, ka bor jong ka aiñ kin ym shah ban pynlehkai ha kane ka competition. Lada ka daw ka bor jong ka aiñ hi kin ym lah hi ban ai bor hi, kin ym pynïaid, kin ym lah ban leh ei ei. Bad ka lada ka jia kaei kaei ka jingkitkhlieh hi kan hap shong hi ha ki trai pung bad kin ym pynïaid. Te ka daw phi sngewthuh hi paralok parwan ki baroh khoit kiba ai khwai competition ruh ki dei ban sngewthuh ha kane ka nongrim. Bad ym dei ban kynnoh ïano ïano ruh namar ba Blei ba ngi ki briew ki bun ka jingduna. Bad ha kane ka sngi 28 tarik ka jingkhwai competition ka une u bnai ba 9, 2024. Kum ki trai pung ki la kren shai ka da ka ktien kaba shai. Ki ong lada ka jia kano kano lada ka kan ym long ha kane ka jingkhwai competition kin don ka jingbakla jong ki na dong sha dong, ka jinglut ka jingsep baroh khoit, ka jingwan ka jingleit jong phi baroh. Te paralok tang ba nga kyrmen ha kato ka sngi kan ym jia kumta. Ka jingkhwai competition ruh ha kane ka jingpynïaid kan long kaba guarantee bad kiba leit ba wan ruh phi ba phi leit phi wan ruh ha kane ka competition phin long ka jingsuk ka mynsiem bad ka jingsngewtynnat. Namar ba ngam kwah ba kan jia ha kano kano ka bynta namar ba ngi ki long hi ki briew ki bun sien ki jingduna bad ym dei ban ïathuh ïa kum kata ka jingduna ba shisien hynrei ngin ïaid bad ki rti ka kam ka jam baroh khoit, shakhmat ngin ai mynsiem ha kane ka bynta baroh. Bad paralok parwan ha kane ka bynta baroh khoit bad shim kabu ha kane ka bynta kyrmen ba ngin leit ha kata ka jingkhwai competition ha kato ka sngi da ka jingsuk mynsiem bad da ka jingsngewtynnat ka jingkyrmen jong ïa nga ïa phi baroh. To kane ka channel ka dei ka channel ka jong nga, sngewbha ban ïarap lem ïa kane ka channel jong nga ruh ban share ban ïa kiwei ruh. Bad kumjuh paralok parwan ha kane ka bynta to peit noh ïa kato ki dohkha ba la theh mynnin ka sngi. Shi ton la theh mynnin bad hato ka 24 tarik ruh ba la theh ruh ki dang don. Kato kane ka la ka dang bun hi ba theh kato ka 24 tarik ruh ki dang ïa bun ba don hato ka 24 tarik ruh, 24 tarik ruh ki dang bun hi kato 24 tarik ruh ba theh kato ka sngi. Te paralok to peit noh ba theh dohkha mynnin ka sngi mynnin mynstep. To khublei shibun ïa phi paralok parwan baroh. Ngin sa wan hato ka sngi 24 tarik. o 28 tarik une u bnai ba khyndai 2024. Te khublei shibun shihajar nguh ïa phi baroh, khublei shibun ïa phi baroh. Peit ngi la theh i doh, nga sdang na pung 5 nangta ka 28 tarik. Peit tu la theh pung 4. Tu mynne pung 5. Peit kane la theh. Awan. Peit la theh pung 4. Hei, wan noi, Shem. Wan noi, Shem. Wan noi, Shem. Kane ka pung 3. Kane ka pung 3. Kane ka pung 3. Peit, la rah sha ka pung ba ar. Suki ba. Peit, la theh ka pung ba ar. Te hangne ka pung ba ar. Theh ka pung ba ar.